kublai sabbaton pi baroh kanungun na pi bakmen batrang ba upkmi ye ka online worship jong kabalang hato pi laban sha thangan sitayo klembam em da lele ro em tang steng sing kala keu gastring dei henry kanungun na pi ba upkmi bathangan ni kten jong blai hadin bangi klem yo ban bam la nyo sngi ngai skem baroh na pi ba peje ka ne ka por pi thangan na ta ga daw pi la po pejro ha ka por ka babiang te ka ne ka por shwa bangin stang ye ka ne ka online worship jungi ni don kam yo blai bon pa yu man sem ba khoi un shong kat bat pi bat nga kat bangin ang ngam ye ka ne ka online worship ha ka ne ka por te tongin pedem kle bar ngi le blai bar ngi duai a blai khpa jungi babneng long khoi kerteng jong me long mon jong me ha khandeu kum babneng a try ka ne ka por shwabang sedang ye ko online worship jungi ngi duai ba me blai men phau me sem ba khoi jong me un shong rang kat bat ngi la da gin don ha ka no ka chaka halaki jong ki yeng henry men sem jong me ki angel ki jong me ki ne shong ki ne shakri rang kat bat ngi ha ka ne ka sngi baroh shis ngi na do ka ba sedang jong ko online worship ha do ka ba kod a try kurkhu kham tam ya baroh ki khon ki jong me ki ba ya shimbanta khnang ba kurkhu ru kanang banam don gano jingbenton hadoki ka network but hado ka light ro atry kanang bagila ban page na do basang hado bakun kurkhuro atry ya baroh ki baya shimbanta but ai ki kamet ka bakoi bakhya but the ma bi ki pop jung ya try but the snew gane jing dwa jungi na marngu ipan kerteng jume chisu ubalong nong penim ban nong sespa jungi na domta hado ta singi jingwan Arsien ki jong me amen teknik por ban yaj khmat ye kenik online worship jungi akarpan ye sara badi zuali ban ye lamingi hak jingrwai blai sabbaton ye phi baroh ban sedang ye ke Jingiaseng jungi tungin ye phailang shaka number jingrai kaba nyau pulai
jingrai kaba but nge phailang shaka number jingrai kaba shispa nyeupo. Kuble sabatan phi baroh na kalyang ka balang ngashim kalat ban pdiang sngewbha ya phi baroh akiba ya shakri rengkat batngi hakani kastap ni aingu yo blei ulaba uladan lam batngi hakani katayo baroh stayo bat ngam artatien ba ublei undan ban kran shaphang jong phi bat jonga mentakas ngi lamba ki shakri bat kata kaktien jong u kat ba phidan halaki yeng ki jong phi ngakarpat ya phi baroh ba phindwai hakadono jongpi katbangi shakri ya unong penem batneng suspa jongi tiban sedang ya ka Jingiaseng jongi tungin ya rua ya ka jingra sedang ka number jingra ka ba arspa saupuwe wan koten rai ki jingku shajing He
Ngine phailang ban nga sha ka jing police dang na ka kitab u Ezekiel kalanong ka baal pho bat ka dukhat ka ba khat a kiktian ki ba angkum ne nolor kata ngala airu haki ya ka sabbaton jonga ya ka banlong ka dak hapdang jonga bat ki bakin yo tep ba manga utrai u ba pen kentang yaki nolor kata ngala airu haki ya ki sabbaton jonga ya ka banlong ka dak hapdang jonga bat ki bakin yo tep bangalong manga utrai u ba pen kentang yaki Tuin padam clear ke jing duai. Kuk paji bahabneng long bukue ke teng jome wan kahima ke jome long kaman jome hakendo kum bahabneng iwan ban aingo eme hakani kastap kasi ke bukue ke bakantang jome ke bamehi me labu na banta ke jongi kublish buan bamela e bamela sumaringi na kawe ke puasha kawe pat tat haduk kani ke kelap mat bangila banya senglang kumni hakani ke wat langi don hala ke jongki ke sam hendrei ila ban shakri eme lengba ka online worship to denlam teren ka bani hakani ka kanta badangsa da ke mami de busnio long mami ding do bashando jingi agateng jisung ipan kene baroh amen mentapat nginyo ka jingi thu khana mission na I kwini Kublai sabbaton ya pibaro ka jingi tu kana mission jingi hakane ka step ka de shapang na kawe ka ye shakawe pat kane ka de ka jingi tu kana baka yatu hi ka Ashley na Mexico baro ka sedang man bang alit puli hakawe ka school ka badan hakawe ka Nongkren ha Mexico ba ka bajngai kum ba arkantai e shapang shati na Kaput Texas kawe ka pala class ka KG bat nga ngilaya long parlok bha bat nga latip baka long 7-day Adventist kaya ikut yang banyashim mentalang bat ka hakik program na kabenta ki kena samla habalang jangka hendroi ngayai kentat banle ekata balo shilanta jaka jingpule ngamla banwan ngajubab ki kimi ki kpajanga kimsha hendroi ngam ju panjing bet naki ngam don men se melet bat ka jingkhat sngewbha jangka karung na kawe ka skor bat kami shkawe pat teng ka KG bat nga ngiai tanya shapang ka sabatan kaya tu hanga shapang ka jinget jangka bat ngaya tu shapang ka jinget janga haka jing shisha ngam tip ya ke banget nga super sang ban super sha ke Jingkren jungka nalol kata ipai la ong compare ngila ban mani hakano kano kasngi hadin mangila pendap pule ka kiri kalarai ban let pule Dr. Henry ya ka application jonga omsham na pdiang ngala sedang perkhat ba uble ulak klat yang ngala susi balo U Snem bat haba ka KG ka khot sngewbha nga shaka come out ka jing sa khandiat si jong ka kanhon barat rangkat ba ka jing le lang ya ki kano ka jaka ngala manjur ba ngala sultanat ya kata ka come out kham tam le haba baro ki bashim menta ki kloi balang paralok bat nga hakata ka come out ka bane laisi ni pelut pual ha ka commission ngila penkhut ya ka we ka wa bat ngila maramat ya ka we ka yeng mani 7-day Adventist ngirung na ka we ka yeng shikawe pat kata ka kata jere nga namal kalawanra ya ka jing sultanat haki bre ke basa kita ki yeng lagi jing roi jing pule ke dekat Bible bada ka jing roi jungi ngampa jishim menta hukum kita ki kam bang asmu pela bang asu tanat banle iki teng la perkat ngakwa banle shu kumne ngade banle ikane manla kapor kata ka kam out kala pen kelai ka jingim janga ka jing susi jangka janga kalaja ngasngo ba ka jingim janga ka dan jingmat handrai ngam tip ka kata ka jingmat ngalaya tu haki kimi ki kpa shapang kata ka come out hendrei kim da ikwa ngap hakasi sabatan ka babut ngalalit Jingiaseng baro ki khat sngewbha nga bat ki phashim mata haki kam Jingiaseng hadin kata ngalapuli ka Bible bat nga let Jingiaseng manla kasi sabatan shibna hadin kata ka come out uwe inong puli theology hamonte Morelos University ula pelong ya ka Jingiaseng ya lap shitayo ha yung mani jungi ngalakhat ba mi ushaye bat hakata ka por ula keran bat ngi shapang ka Bible hamal ba umi pat ula kli yanga hatu pila perkhat shapang ka jingshap baptis tang shi asngwe kata ka jingkli ngala perkhat wow ngalakwa banyak asngwe kata ngalarai ban shapan baptis na kikimi ki kpa janga bat ka KG ki sakhi ka jingshap baptis janga hadin shipna ngalalit shaka pait founder Campuri ha Monte Morelos University hakapol bala bukal pang nakabenda ka jing sakhi la pha nga baneto ya ka jing sham janga ngala banyo I ba ka jing sakhi kalakta e bon ki basngam
Habangla dep iwe na kinong panya ilong, but ini ikwa banlong inong pulih ha, Monte Morelos. Hakajing sisya ngam syam lakwa ban pulih kata ke university. Ngam dan pisah benda kata. Nalor kata ngakwa ban syang mansa bat laki kimi kikpa. Hendre ngaklam lak kanta jaka jing kentu jing iwe ino hikai bah kapor liur kabede kapor syuti jang ki jaka pulih baroh. Ngalak bandi kot nyam kanang mangan lak pelang pisah na kabenda ka jing pulih jonga. Katba ngalit terwa kot na kawe kaye shkoi pat ngalak kam tip syapang ka jingit jonga. Ngalak sngu turu baka jing kwa jonga balit na kawe kaye shkoi pat hadin ka kampori kala urlang. Ngalak sngu tenat balong evangelist di kot nyam. Habaka syuti liur kalakut kikimi kikpa jonga kila pa wan pa yang asyayeng. Haye ngatrang bet banlit sya university banyo kamay pisah kom ka evangelist di kot nyam na kabenta kabay pulih. Ngalas ngutu ba ble ikwa nga bante ka yakane kakam. Hakabakot nga ong yala kikimi kikpa balada kim lit bu yang shaka university nga lit hi daga jingdam kila lit bu yang iklem ong eru habang ilapoy university. Shibna kala yat klem dan jing ekran bat laki kimi kikpa bat ngalapar khat balet se ngala le bakla ngala phone ya ipa hamal bang amut ban ong bangan lit pai no shing ipa ila ong pim dan ka manwai banwan pai shong bet hang tu image jong pi bat nganginya snow bat kabalang 7 day adventist ngam sngul langit ya kata tinggal sedang yam ngam nongkren shu namal ngajar ka jingiam hadin ngalatip na ime ipa daga jingkendet jengki ya ka jingkot jingmut jonga banlong evangelist di kot nyam kilarai banlet syayeng mani adventist ban tip shishu kilasyam bible study ba kilarai ban syapan baptist no ngapat nganang perkat bagi domsa yang hendre tayo hadin kata ka jingkran ime ba ipa kilasyapan baptist ringkat ba ipa shinrang jonga ibala khat U Snem ba ipa kan thei ibala khat lai Snem. Namal ka jingit scam ha ka jingkot ublay bangan long evangelist di kot nyam kalong hieng baroh kawe kala syapan baptist kasnong jonga ka San Fernando kalong ka balet bat baroh hangta kitip ba baroh sieng ilalong 7 day adventist da ka Jingiaseng jingi ya ka e ka balaja bon kilong hieng ki kwatip syapang ka balang jingi ngam tip ka e ka banja hadien kane ka datang ka jingsdang jaka jingitu kana jingi Jingim show sabbaton bakat la jo kadi ka kwata kanyarap manseng ki better living training center ha Monte Morelos University but hakat atli ki wepat ki jaga puli adventist ki badan hapo ka inter American division kuble shibon ka jingtas bon jong pisha ka jingim show ka bayarap pan petsaplang gospel hakapate kane kadi ka mission story ji kuble shibon ngakwa ban ai khublei ya ikwini ba ila ahi ka tu ka jingi tu khana mission ka basngo tenat bet ka bakit jingmat hadu kata-kata ni dwai ba ublei un yai kurkhu ya phi bat un yai pendan kam ya phi na ka we ka posha ka we pat tangna ka banta ka buram ka jong u ni kwa ban ai khublei ya phi baro ki ba yai ka sha ne ka kam ka jong ublei na ka we ka posha ka we pat haki babun kilyang ki rukam nadu ka jingdwai jingrwa jihikai bat hadu ki jingkun show te kani kapor kumba jule ngin lum ki jingkun show bat hakaju kapor ngin yo ya ka jingrwa kelpang na i era pede bat hadien kani ka jingrwa ngin yo ya ka jingdwai bakelpang na ka banta ki jingkun show na i badahun shisha I'm only human. I'm just a woman. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the straight way. I have to climb. Love for my sake. Teach me to take one day at a time. One day at a time. Sweet Jesus, that I'm all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine.
you remember when you were a moment? Well, Jesus, you know, if you look below, it was now and then, pushing and shouting, that crowded my mind. So for my sake, teach me today, one day at a time, one day at a time. Sweet Jesus, that I'm calling, I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Time, sweet Jesus, there's a calling I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Kenyan pedam klik Jingpynkhiah. Au blai kupaji ubahab neng. Kublai sibun try bamila dare kak lang banyi wat hapreng kijinge kijingele kibanya kendu mentah. Ndre melong u Jehovah jire ubala pendap penbiang ya ka jingim bat kalong ying joni kabaman kasingi atrai lingba kijingkerku ke jong mi nipin pai shame ben sibenta ya ka jingkerku ke jong mi shaka kam ke jong mi hoat lada ni ya nyujar ya kijingkerku kaba melathe haka jingim joni kani kajingai kal joni kalong kabarit atrai handre hapreng ndre pdiang kerku yaki atrai kerku ya baroh kilong ying nongsem kibaya kershan ya ka kam ka jong mi lingba ki Jingpynkhiah kerku yaki kam kijam bar ki jingtre joni baroh map atrai yaki jingtlot ki jingduna joni kibriu kibadap tang ki jingtlot namar ningu nipan haka kerteng jisu ubalong unong penem unong suspa joni baroh amen. Na ko aban aku blai shibun ya era na ka benta ka tu ka jingruai to ai bo blai ka jingsuk unyai kurku ya pi era ka ba pidang he dang san hakarin yang bat haka jinglong ka ba kenja mensim ru kumju bat pinyai penan kam ya ka sap ka ba pidan na ka we ka po sha ka we pat bat nga aku blai ru ya ibadah na benta ka jingduai jing i ki Jingpynkhiah ublai undang ya kurku ya pi Te kanika por ya ka class Arsien da church pastor jong kabalang Kerpong i Mr S Bareh. Kindia chapang jong ilas dang ya ka jing puli ha na Place Adventist College but ila pendap ya ka jing puli jong na Spicer Adventist College but hadien kata mentakum bala U Snem ila trekum u church pastor ha kabalang Kerpong East Giant Hills. Te kanika por klem da penslam show ngin ai ka por sha
Aku ban ai khu blei sabbaton bakabasuk ka bakaman ni baroh. I para bengai jengi ke pai ke khabor ke jong blei. Bat kumjur ko pdiang subhai pisa sin. Shaka nega jing chukri lang jong yo blei ba ke jing puli lang ke jong ye tin ke jong blei. Nang kong aku ban ai ngu yo blei ne ke banta ke nega por bola ai nga ban yeng hang ne. Ban ni same khabor jong blei ding jong pi ke pai lang ke jong blei. Aku ban ai khu blei ru ye church pastor jong ka balang nang po ba ila khot enga man yeng hang ne man ban ye sam mi khabor jong blei hap ding jong pi wei pu wei tu bleng kal khui pi pastor ka jing pule jing i man ta ka teo kalong ka jing im ka jutang ka bat mai mat ding ka bang ka jing im ka jutang ka bat mai ho ni la poi shaka lanang ka bakhat lai mat ka long ru ka lanang ka bakhat do jong ka ne ka quarter ka lanang ka bakhat do jong ka ne ka quarter kat bengi pule togin menrit bat le how blei ha ka jing duai a blei ba ukpau jung ba ha beneng ngai ngu e me kung ra ba na ka banta ka ne ka por bana ai ngi ban wan ban mane demi me kum nong thao ban nong polong jungi long ba ka online worship na duai men sio ba ban kar khu ngi kra bha kat bagi nang plut por ban me ublei bat kham tam kat bagi dang ye puli kitin ka jong me duai men ira bagi long ba man si me khoi bat ai ba ka jing puli ka jongi ka long ba shai bat nyin yo jing men toy long ba ka jing puli ka jongi adwai men siwan kar khui ki briu ki jong me ki pai ne khapor kum juru ki bedan ha jing pang jing stom to men siwa pan khia ye ki nge bodi ka por bang sakti je me kan rar ba jing lab jong mun sim khoi ha ka tem jong jesu amen amen ka jing im ka jutang ka bathmai ka jing im ka jutang ka bathmai Shua begin le shikmat tungin pai biang ka ai ka jutang tungin yapin kan mau biang ka ai ka jutang ka dai ka jingte hapdeng ki ar mamla ne ka jingte hapdeng ki ar kan hun ha ka bible hi ka jutang kamut ka jingte hapdeng ublei bat ki briu ki jangu ka jingte hapdeng ublei bat ki briu ki jangu But habangi crunch panga jutang ka bathmai mano bala thau ya ka jutang ka bathmai mano bala thau ya ka jutang ka bathmai ka juba balam la thau ya ka jutang ka bathmai lang ba Jesus Christ ta kasnam makodor ka jong hagane ka jingpule jongi nini pai ka ai ka jutang bathmai ka walam ha ka jingim ka jungi ka ai ka jutang bathmai ka walam ha ka jingim ka jungi ka banangkong ka jutang bathmai ka walam ka jingmen ha ka jingim jonga bat jongpi ha to pigmen em kum ki breu ki jongplay ha to pigmen em ha ba pitip la zeus pa ip ha to pigmen em ha ba pitip la map bi ki pop ki jongpi ka jutang bathmai ka walam ka jingmen ka jingim junga ba jongpi tungin pet na kitin jong blei nang kong yonis kalang ba nang kong kot pasao nang kong yonis kalang ba nang kong kot pasao kitin jong blei kong hane ya kine ki ai ru nga tho happy ba ka jingmen jong pi kan yo long ka bala da kitin jong blei ka ong nga ba dei pi ya ka jingkai ne ka jingsning ne ka jingkramen bala tho hanga ba pi nama ka jingmen ka jing ka lang ba da ka hai ada pigmen em ha pitip uji su yak na ta jong pi ada pigmen em ha pitip pin yo ka ta ka jing im ka bom jukut ada pigmen em ha pitip la thit ye pi da ka nam ko do jong Jesus Christ ada pigmen em ha pitip la plai lui pi na ka pop jong ka na ka trai Apostolionis bon sinu gran shapam ga jingi o blay wi
ye ki khun ki jong blei ye ki breu ru kwa ban long par la ba breu jong ba bon sen ki breu ki phet jong ai na blei ula pha ye khun ba kha ma wei ban yak nam ta jong ba jong phi no ba ngai hau ta blei yo la im yo ka jingim go bon chu ka ba ar pat ka jutang ma thymmai ka walam ha ka jingim jingi ma klem pop ka jutang ba thymmai ka ban long ni nga ban ya phi nin long ki ba klem pop tungin puri na ka stiu pol apostol chagi nongrum ka long ba phra khot ka ban kong ka stiu pol apostol chagi nongrum ka long ba phra khot ka ba kong tiên trong break ong ne ma kita menta om don ke jingpun rem ya kita ki bahau Chris Jesu ki bom yai kat ba kum ka do an re kat ba kum man sim tiên trong break om don shu ke jingpun rem ya kita ki brew bala pdiang yu Jesu ba ki ba yai kat kum ke jing kai jong ka tiên trong Jesu tiên trong break ong ru na ka gospel trong Yohanes kalang ba san khot ka ba ar sao gospel jong Yohanes kalang ba san khot ba ar sao tin pe na tin jong blei shisha ga ong happy ta bu sngeu ye ka tin jong a ba do ba ngai ha ta ba la phai na udon ka jing im bom jikut tin jong blei ka ong lang ngai ye ka tin ka jong blei ba ngai lu yo blei nin yo king ye ka jing im ka bom jikut hoi shisha sin ke ni long ki breu ki bala pop na rem le pe na god na ga stiu pol cha ki no rum long ma lai de khot bar ko lai tin jong blei ni la le pop bar ni la do le no e ka buram ko jong blei amre ka nam jong Jesu ka ben khoi inga ma le phi je sin ni la ban wan biang show blei na ga jinga e ka jong blei na ka nam ko jong Jesu de la pen long klem pop inga ba le phi ka balai pat ka jutang ba thymmai ka walam ha ka jingim jongi ka donot ka ba thymmai ka jutang ka ba thymmai ka walam ha ka jingim jongi ya ka donot ka ba thymmai manu bala bu ya ka donot ka ba thymmai ha ka jingim jonga ba jongpi ka jubab ka long blei kai malabo ya ka donot ba thymmai ha ka jingim jonga ba jongpi oi tin jong blei ka kuran ru bait na cái kitab Jeremiah ka long ba life away de khot ka ba life away life art ba life life tin bait na tin jong blei ka ong hak mi is ngin poi ong thuai ban thau ye ka jutang ba thymmai ba ka ying Israel ba ka ying Judaru om kum ka ta ka jutang ka bangala thau ba ka pa jong ki ha ka sni ki bangala tin ye ki na ti ban walam ki na ka Egypt ya ka ta ka jutang jonga kila penkeng la ngala long ngai ki ong trai an re kata ka long ka jutang bangan thau bat ka ying Israel haden kita ke si ong trai an bu ye ka hukum jonga ki benta ki bashapo jongki bat ngan tho ya ka ha donu jongki bangan long uble jongki bat ki kin long ki breu jonga tin jong ble ka ong ba uble bala tho ye ka hukum jong u hapo ka donut jungi ublei ubala bu ya ka donut ka thymmai hapo ka donut junga ba jongphi ti pe na ka kot na long ha kra ne om tang ba ka hukum ka don hang to hanre ka don ka jingite ha pre u Chris bat ka hukum jong u kumta ha ba ka hukum Chris ka don ha ki donut jungi ba Chris u shong ru hangta tin jong blei ka kran ha ba ka hukum jong blei ka don hapo ka donut junga ba jongphi Chris manusia berkoi udon hapok donon junga ba jongpi hato pishan em on top ka hukum ko jongble hapok donon ko jongpi hato pdiang em ya bal ki peu ki hukum ki jongble ka jingkali parang ne balai bengi don kam ya ka donot ka bathmai balai ngi don kam ya ka donot ka bathmai hoi ngi don kam ya ka donot ka bathmai mangilong ki bruk bapap sharem on don kam ni ban thymmai ni don kam ban im ke jim ke thymmai
ni don kam ban ye hakalenti ke jong blay nang ngila ban ye hakalenti ke jong blay ni don kam ye ka donun ke batmai ka jingkali padang ne ki ki dak jong ka jingkala ka jingim ki bapau ha ki to ki badon ka donun ke batmai ka dak ka bapau ha ka to ki bru ki badon ka donun ke batmai ka jing jubab ka long hang nei na ka kot long ka jong ka jubab pe kita ka jingim ba ki donun jong ni ka kaladur bagi kelalong ki bru ki batmai ki badap da ka jing perkhat ke batmai ki jing kuak ke batmai ki thong ke batmai ki jing sngewbha jungi ya ka jing yo blay ngi ba ka panla ngi ban pinkala ya ka donut ban iru ya ki wei hoi habala pan thymmai ka donut junga ba jong phi habala pan thymmai ka jing im junga ba jong phi ka jingim junga ba jing phi on long ka bala kala bat nin don ni ka jing yo blay bat nin don ni ka jing ya ki prabriu ni pe en gospel jung Matthias kelang ba ar ko live ho nyeu live pra ba live kum lai ni hang ne tin jong blay ong men yo blay jong men na ka dono jong men baro na ka jingmu chukha jong men baro na ka bor jong men baro kene ka hukum ka ba kraw bat ka banang kong men iru yo para briu jume kum me ikela de hato phi in em yo blay da ka jingmu jing phraj phi baro da ka jingla ju phi baro ka bor ju phi baro da ka dono ju phi baro hato phi in em ye ki para briu yo pramarjan jong phi kum ba phi ikela de nengkong yonis kalong ba sao khot ba khan reu nengkong yonis kalong ba sao khot ba khan reu tungin pe ke tin jong blay ka kran hang ne tin jong blay ka ong ngi te ngi thu ban ngi lang ngai ya ka ta ka jing ya ka ba ublay udon yang ngi ublay ulong ka jing twa ba ye sa ha ka ta ka jing we sa ha ublay ba ublay ye sa ha hoi ko gi pra ngi bi ngi don ni ta ka jing ublay we sa ba ngi kum ki khu ni jong ublay ka ba sa pa ka jutang ba thymmai ka walam ka jing im jing ka long ka jing im kerhai bat ka jing im ke bom jikut ka jutang ba thymmai ka walam ka jing im jungi ka jing im ke ba kerhai bat ka jing im ke bom jikut ka jingkali padang ne ka ka jing im bom jikut ka ka jing im bom jikut ka jing im bom jikut ka dei ka jing im bom la ban kut ne ka jing im bom don jing yap shio gospel jong yonis kalang ba san ka arpra hundai tin jong blay ka ong me wat sngew kun dit ya ka ne na ba ka por ka jia ba kita baro ki ba ha ka jingtep kin yo sngew ya ka jing parta jung u ba yimi no ba le ba bha sa ka jing mi pat ka jing im han re ki ba le ba man sa ka jing mi pat ka jing pan rem hoi ka tin jong blay ka kren ne ba on don ya ka ta jing im bom jikut hadin jong jing mi pat o jesus kun wan shaka pathai ba wan shaw ye ko ibreu jong aki ba im baron pengla dor ki ba ki ba yap au kris kini pat hadin kata ki ba yap ba pop kita ki ba yap oi ni pat saka jing mi pat jong jing punra yonis gospel yonis kalang ba pheu ko ba pheu teng pen gospel jong yonis kalang ba pheu ko ba pheu tin jong blek ong ne nong tu un wan hanrei tang ba untu ba un yo penyap ba un yo penjot de ngala wan makin yo ka jing im makin yo ka hai ya kar jisu wang wan chakani ka parthai ba ki breu chakani ka parthai kin yo e ki jing im ka ba ka hai hoi la sha te mrao ni ha ka pop jisu wan chaka parthai ban plai loi ni na ka jing te mrao chaka pop hoi Jisu upala ini ag bon jong jing Jisu udolem rekat bergi wai kita jingkmen rupan dat ye ke jingdon kam jong ye agi bon ki benda tungin pulek net na kot lenong ke ko ka kran ne kan no kan long ka jingkmen ba kraw ban tip manta ba ka ba kut jong ye kam dei ha ka jingtep han ba on don jing kut Nin don ka jing im ba thymmai ba ne junom ba juna ka shukri ka jong blay ka mem wai ka gran ha kot jong ka ha
Jingtrang jong arta nak selaka balais pa pra. Selaka balais pa pra. Ongom ne u Chris ula long ka wei ka do bat ngi bangin la ban long ka wei ka man sim bat u. Dei ka ne ka jingete bangin sala ban mino na ka jingtep. Om tang ka jingpen I bor Chris Henry nama long ba ka jing I. Bat ka jingai ka jingim jong u ka kalalong ka jing ka jong hi ito ka balaw I ya u Chris ka jinglong pasisha at pdiang u hala ka mansim in yo ya ka jing imbom jukut long ba mansim khoi ba Chris usyong hapo jong hi bat ka jing pdiang yu mansim khoi ka donut da ka jingai kalong ka jing stang jong ka jing im bom jukut ato pilas dang em ban im ka jing im ka bom jukut ko ka briu jong blai tin jong blai ka ong lephi pdiang yu jisu balap diang yu mun sim khoi ha ka dono jung phi pilas dang kain ban im ka jing im ka bom jukut ka jutang bathmai bat ka jing tray ka jutang bathmai bat ka jing tray kini ka dega to ka bakhat do tin pe na gospel jung Matius ko lang ba aro prad khot bakhat khandai bat arpheo the gospel jung Matius ko lang ba aro prad khot ka bakhat khandai bat arpheo tin jung break ong ne namar kata king to kida late no ka phi to pan long sun ran ni ki banriu bro de pan baptist ki ha karteng ka jung pa bat ka jung khun bat ka jung mansim ba khoi ei kai ki ban sumar ye ki Evg baroh kat ki bangala hukum ye phi hak mi ru nga long rang kan bat phi alagas ki hado ko why not ka pathe kena ka de tin jong jisu sho ba un le chabneng ru pha e ki sun wan ki jong u lakin ye lap ye tin ka jong u blai lakin ye tho sho blai ba jisu blai khun jong blai u jisu wan sa parthe ban shayap na manta jong parthe bar on sai khut e ka pop long ba na u o ki sun wan jong jisu ke le e ka kamram ka jong ki ya le ta ki bon ki jaka ban le ye lap ye khobor jong blai hadu bakin du no eka jing im ka jongki kila IT sha ublay u jongki u jisu menjabat kamram junga ba jong phi kum ki briu ki jong blay hato ki ngile dem ye kamram junga ba jong phi hato ngi sakhin em yo jisu shaki we hato ngile dem ka kam ba kat kum ka jing ka jong jisu inga ba dia phi hato pisau tenan em ban irat ye ki we Ado pisau tenan em ban kren shapang ka jingai jong phi shakawe. Ado phi ye thun em shakawe baka sabatan gale gasni bakhu gan tang ka jong play. Ado pidang le rain em ye ka balang ka basa ka jong play. Oi u play u pha e sunwan jong u ban le ilap ye gospel. Kumba uji su la pha e sunwan jong u ji su pha e phir kum ju. Ban long ki nong sukhi ha ka portray ban long ka jingshai nam ta jong jisu. Shaka portray. Leste dan na pedeng jong pipila bandong. Ngam la ban ilap kumba ki sunwan ki ilap. Oi ngam don ka spa ka pheo ban ilap I ka baduk. Oi ngam don ka bor ngam don ka jing start. Bani chimanta ban ilap e kam ka jong blai ye tin ka jong blai. Ko ban thu phi ka wai ko ki prab ngai bi chuma. Ka wai ka lak ka ba kraw. Baru na pedeng jong ngilap ban chimanta ka jing ilap Shaki way ka de ka Jingpynkhiah hop jong ka ba shpeo mar ke jing ai ngu jong ado pisau tenan em an ai ka jing ai ngu show play pisau tenan em ban Jingpynkhiah ka ba shpeo shaka kam ka jong play ni de ka way ka lat ka ba kraw nga ba de phi ngala ban shimanta an long kinong sakhi de tang hasnong ka jong ni de tang hawre jong re a chitrup jong pa de ka jing ai jong phi kam jong play ka le Chitrup jong pathe bani lap na panta jong phi ma phi lap an long no sakhi an ta Jesus Christ to ublay uni rap inga ba phi kan ni nge pung khwe ka jing im jong an ka manta ka jing wan ka Arsien ka jong tang duai ablay blong pa jong ba bneng obnang ko blay sibun kan rada bahana ka manta ka khobor mela ai ha pedeng jong I wei pa wei bani rap bangi melaban
yang scam kat kum ke Jingpynkhiah ke jong me bar irap ngi ban pdiang ia ka donur ke thymmai ha ke jingim ke jongi bar irap ngi ban pdiang yu mun sim be khu jong me nang ba irap ban yang scam nang ta ke jong me imru kat kum ke mon ke jong me ublei ujongi bodi ke por bang sa ke jing syukri ke jingi hambe ublei ani lam ni ngro dong ba mun sim ko ke ting dong ji sunga duai amen amen tung bleng ke khui hi paro briu jong blei amen Ngkwa banai khuble ya church pastor jongka balang umkrpong bala yalam ye ka Sabbath School ngi yo shibon ye ka Jingpynkhiah bal ngim artaten ka wan ne khet ka jong blei bad ula pendun kam ye phi ban ngim artaten ne ka liang ka balang ngi duai ba blei ni aifeng ban pendun kam ye phi hakin ne sngi ki por ka ban sawan ro kat ba phidang shakri ye ka balang umkrpong bad ki we ki jaka khamtam kat ba phidang yelap ye gospel ke kada pidang yelap ye ktin ke jong blei ta hakni ka por kumba jule barabor ladang idan hak yeng mani le se ki balang phila dan hala ki jong ki balang bar ki khna menta kila ai ke jipule ye ki dikhot kan mau kila splendid bar ki ai ye ki jigrwai kerpang kum jo henry ka basnyu si ka lomba mtangim la ban le kata henry ka khubor ka bakamen pan lengba ka jing tray shitam jong ki kme ki pa lengba ka jing tray shitam jong ki nong yalam ki jong ni Mrs F Kharbteng ngila ban Aishapi ye jingpule ye ki dikhot kan mau naki khna pinsio ye jingpule jo ki nado ki barit hado ki bakham he te ke jingelam jong blei ula ai ye ki jingmut jingprkhat hai nong yalam jongi ba in splendid ye khna ha ka sequence ka balong a hado zen te ke ni ka por khlend puslem ngan it shaki khna ba kin sedang ban ai ki jingpule lenden ye ki dikhot kan mau A. All have sinned and come short of the glory of God. Romans chapter 3 verse 23. B. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts chapter 16 verse 31. C. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Ephesians 6:1. D. Depart from evil and do good. Psalm 33:14. E. Evg is known by his doing. Proverbs chapter 20 verse 11. Fear not, I am with thee. Isaiah 43 verse 5. G. God is love. 1 John chapter 4 verse 8. H. Honor thy father and thy mother. Exodus chapter 20 verse 12. I. If you shall ask anything in my name, I will do it. John chapter 14 verse 14. A. Jesus wept. John 11:35. Jesus wept. John 11:35. K. Keep the tongue from evil. Psalm chapter 34 verse 13. Look unto me and you will be saved. Isaiah chapter 45 verse 22. M. Marvel not yet must be born again. John 3 verse 7. N. No man can serve two masters. Matthew 6 verse 24. Oh, give thanks unto the Lord, for he is good. Psalm chapter 118 verse 1. Praise ye the Lord. Psalm chapter 147 verse 1. Quench not the spirit. 1 Thessalonians chapter 5 verse 19. And remember the Sabbath day to keep it holy. Exodus 20 verse 8. S. Seek ye first the kingdom of God. Matthew 6:33.
Trust in the name of our Lord with all thine heart. Proverbs 3 verse 4. You, unto us a child is born. Isaiah 9:6. Vengeance is mine, saith the Lord. Romans 12:19. W. What time I am afraid, I will trust in thee. Psalm 56:3. X. Exceeding great and precious promises are given unto us. 2 Peter 1 verse 4. Wow! You are the light of the world. Matthew 5:14. Z. Zion heard and was glad. Psalm 97 verse 8. Ngakwa banai kuble ya baroh ki khna ki bala ya splendid ya kito khot kan mau ngakwa bahaban ai sweet di phila ne chocolate phikwa Henry ngimla ban le gum tan de mar ngi don ngi petang halaki phone Henry panik mi pa jong phi but kam tam ngi ne kliang ka balang pan ngi duai bo blei un yaip teng ban khui phi baroh ki khna ki bala splendid ikten jong blei ngam ar de ten bo blei un khui phi bar kum juro ya ki mi ki pa kublei shibon ublein khui phi phila trace tom sisa ban hikai khon jong phi ban record ban boy shakino hikai ha kapor ka biang bar kum juro ye flin Mrs. F. Kharbteng, Sir Anan, Kibala Yarap lang, Haki editing, Ublay un Kurkui, Pingatip, Kam de Kabasuk epi, Henry, Pila Trish Tome, Ye Kam Gong Blay, Ublay, Yaptang, but Kurkui epi, Flynn, Bapin Yo, Ikamet Kabakoy Bakia, Miss F. Kharbteng, but Sir Anan, Ublay, Yay Kurkui, Kalong Ying Long Sem Gajong Pi, but Kikam, Kijam Kabapitray. Tekanika Porshakaway Parkabanta, Kikanak in Saayingi, Yaka. Jingruai ka ba kerpang kumba kila pule lenden ikidi khotkan mau ka tahiru de ka jingruai ka balong ba ni de ban boya ka ktin ka jongble ha ki dot lord ka jongi no do badang red hadu badang he let's say hadu ka tagaski ka jingwan Arsien ka jong jisu tegani por klem muslim nga kerpat ye khna ki ban ayengi ye ka jingruai ka ba kerpang ngakwa banai kuble ya baroh khna kila la ai hangi ye kato ka jingruai kerpang ka badan jingmut hado kata ngangit scam kala long jingker khu om tangi khna Henry p ki kme kpa bad ye p ki balarang ba yangar kumjo bad hakane ka por nakaliang jongi nakaliang ka balang gibla ban le e ruiki Henry nginchu duai namta jong p khna baroh long lada pidon bad ki kme kpa jong p baroh gi ba yesimata ngakwa ban pin bo ki jong p kumne bangin duai bau blei un IP kamet ke bakoj bakhia bakal lockdown kan play no phila ban one si Jingiaseng phila ban lake school tongin duai kerpang namta jong phi ki khana khabrip ki khmat ken kad bangin ong duai mon
Ablay ko pa jong yu babneng hakane ka por shikantin ngi kwaban ai ngo i meu blay nam ta ka jing shakri jong ki khna hakane ka sngi ngi duai ba meu blay min yai pteng ban kar khui ki baroh ki ba ye pej hakane ka por ki badan halak jong ki yeng ki sem jong ki ai ba kin long ki khna ki ba ko ngo i ki me pa ki ba kongo kham tam ye ktin ke jong meu blay bakin yai ne bakin long ki khna ki bayai ne na do menta hado bakidarang ba bad hakwe kesngi kin long karishan namta ka yeng kesem namta ki kor ki kha bad kham tam namta ka ktin jong me ban namta ka balang hi ta try ke ne ko por ngadwa meu blay min khui ki baroh lang but ngi duai ba meu blay men ma bi ki pop jong i baroh ba men snoi ke ne jing duai jong i ban men khui khna baroh hakrteng jong me jisung i duai amen teknik kapor ban yach kman in aino kapor she meverin ban penwai no yekenika program Sabbath School Iko ban aku blay church pastor mentapat ban penwai ka kelas sa jongi ngin pai pat shaka number jingra ka balai spa sau pulai na ka thymmai bat hadian kan ni ngin yo ya ka jingduai penwai na Mrs S Khongji ngin pendam kli ka jingduai kukpa jongi bahabneng ngikwa ban aingu ya meu blay ba me ladon rengkat lem bat ngi ha ka jing shakri ka jongi lengba ka Sabbath School atrai ngi duai baki ki ba ngi layo ha ka Sabbath School kan chong sa ha ka donut ka jongi tang ya ka class ka ba menta ka sni henrei kane ka quarter hi baroh ka wei ngi duai ba men yai kerku bat pendon kamru ya I church pastor jong ka balang kerpong kat ba idang ya lam ban pensapriang ya ka gospel ka jong mi yai kerku bat don rengkat ru bat ka Jingiaseng Arsien ru kumju khamtam ya ka kubor na ushakri jong mi sngau atra ya ka jing ut bat jing kerpat jongi namar bangi ngu ngidam hakarteng Jisu amen teknik por ban stang i Jingiaseng Arsien ko ban ai khublei ru ya baroh ki ba yeshim mentalang ha class Sabbath School na do ki ba yalam ye meverin bala yalam ye ka Jingiaseng ban ya I zuali ban sara ba yalam ye ka jingwai
But ye kwini bala ai ngi jingithok khana mission but kumjuru ya church pastor jongka balang kerpong bala ai ngi ya Sabbath School kaba nyutunan hani ka por ngam artin ublei nyai teng man kerkhu ngi hakane ke Jingiaseng Arsien ru taban yaj kman ngini rwai artli ke jingruai ye ke jingruai ka ban nungkong ngini rwai ngini phais ka jingruai ke number ba shispa nyo hakabong haba eryong ha jingim jong pi ka sho haba piting yo ba pindo baro nyaulut ki jingkerku kawai pa kawai kene di kawai ke jingroi ka bangis yu tenat ba ban roi kamtam hapor belum ye jingin show henrem tak snu tokat bangi dang shem kene ke jing ngin ya lejing mur ru ye jingkerku ka ba ublei la the ha ka jingim ke jongi nyaulut ye ki kawai pa kawai nyaulut ke jingkerku kawai pa kawai uci su dan hapdeng jong pi bat jonga uci su ulong ulok bakordor ulok bayaine ujong pi bat jonga na tagadawi de ban nyaulut ke jingkerku baula ai ha ke jingim jongi namar ulong uci su ulong perlok ujong pi bat jonga te ban
Teng ye kene ke jing ruai jungin pai sekoi jing ruai ke number ke ba source pa iwe bong jisu long ulok ba corridor tong ini ruai lang la da pidana ki yeng sem jong pi ruai shirem bat ki kon kiti jong pi bat ki long ying long sem jong pi hakani ga por ni ruai no burom long yaw pa la da pidon hala ki jong yeng gisem jong piru ni la ban shimta lang ni jing ruai la phila ka ba yeng ka ba e la da phimla phila ban shong pa de shimta lang ni jing ruai burom long yaw pa but ya ukun but you mensim bakoy kumbana du menengko mentabat junon kalau syabam jukut amen dong ini duai au blay bau kupa jungi bakhoi iwan hakmat jong me sasisin ben pundan burom me kan ikasngi ani ka por ngi songo iki jing plelan jong me bingin yo snow bingin snap ikhtin ka jong me ani ka por to ai ba kaneka por
yang i way pi way ling ba kan ko online worship ko jongi in yo mat ya ka jingpan im ling ba ka tin ko jong me kini ngi pan Kharbteng Jesus Christ amen. Sam kal nong ga basispa arpu ar berkerekat ka bening kong ngala kemen haba kila ong hanga yang nya lek shaka yeng utrai oi ngimla bani lek shaka yeng ka jong utrai ha ga ni ka sngi ka bo blay la bo yangi bangi ni mane ringi ai ngo yu blay bangi dang la bani mane lai lot yu u klem ga no ka jing pin wet ka jing pin thot wat la haki yeng ki sem ki jongi bangi ai ngo ya ga ni ka start science technology kabu play ula ai hangi ubreu badagani gajing start ngila ban ya mani you play hakarukam kaba dan jingmot tis sashi sin biang makwa ban ai kwa ban pdiang subha ya pi baroh ki dekat jong ka balang bat ki paralok nani ki para kristan baroh ki bayamani lang bat ngi yau blay nong tabu nong pelong jongi hagani ga si kabo blay la bo yangi bangin syong tat ngin syong si naki kambat ki jing tray ki jongi baro ka si sabbaton aingo bola riula sumaringi lingba gani ga tayo ka balait no baro stayo bola yalam lenti yangi haki kam ki jing tray ki jing ta jongi bat haki ki baro bat bola kerku yang i da kijing don kam ki jongi ru ki bahala ka sngi ka buram bat ka jingo kalong you play te ai khublay ye pas jong ka balang le ram ye kijing ruai jong ka jing yaro you play ha ka ni ka por tingin yes dang no ye kijing mani ka jongi da ka bang ya phai lang sha ka number ka ba sauce pa ar pu way na ki kot jing ruai ka jongi bat hadin ka ni ka jing ruai Mr. Jadiv sweetly in puli na kaktin ka jong play kum ka jing puli sedang but in I ru ya ka jing duai sedang khot I pastor bin yalam ya ka jing ruai ha ka ni ka por Jingkermen ngalatay has namu Jisu by shanya baroh hapertay lai nu Jisu long leno hu Chris ngayeng mau siang baskem lai nau long ka tiba jem lai na ulong kak tiba jem aba jing dum kmat jong uka ha jing ai e jong ungasa ha man ka e yong kaba be jing shanya ha u kayai ne Chris ngayeng mau siang baskem lai na ulong ka tiba jem lai na ulong ka tiba jem ka jutang jong u bat ka snam ha jing shlei kada nganom ngam ha ba men sim jong akatlon yang ubat ba nganom jon hu Chris ngayeng mau siang baskem lai na ulong ka tiba jem lai na ulong
các thi ba chem onda unwanda ching risam ha uai baon shem yang ada la cao hakun tap yang van yeng akmat ka keduk ba u Chris ngayeng mau siang baskem lại nào lòng cả tiba chem lại nào lòng các tiba chem. To shopping sedang ya ke divine service ke Jingiaseng ba arni tu ni pai shi ke Bible jengi ke Jingpynkhiah sedang nau Isaiah kelenong ke basap huai ke dekat ke baspo ke bang kumne tu wat chep ting me namar ngalong rengkat bat me wat sngewbha namar ngalong blei jong me ngan pensat bor ya me hot ngan yarap ya me hot ngan Kristian ya me dakti kaman kahok jonga sesien tu wat chep ting me namar ngalong rengkat ban me wat sngewbha namar ngalong blei jong me ngan pensat bor ya me hot ngan yarap ya me hot ngan Kristian ya me dakti kaman kahok jonga te lembaga niki kentien Nongkren sepensyai syu tu ni pendam clear jing duai kerja bukhui wan try ni kesengi bukhui tang jung try kan scroll me jing khu jung ya try men lai the try ni na koi por koi pat try mi no ngi pat rang jing e try ki baklang try ni the te stlak re me mirang ye the sei try jing khu jung me hello jing jing na koi por koi pat kum ne try wat ngem na ban don try ki mande ni ya senglang re ngangit scam try ma ki khubor bagi science and technology ka ba mi hi la phrang bo bunri try ban ai ka jing start namba ka online worship ngangit try ba kiti nu kan phrang ka sa phrang namba ka ni ka online om tangi ki par banget ni ki bre ju me re ngangit scam try ikitu be sko ikitin ju me try kum ju try kan scroll me mla ai ngi ka Sabbath School ba sung tanat ba ngi try kan long try ki sembo jum khat try jumut jum khat bakam tambe kum sim jungi tam ngilap penya dei bat khamjan shami na koi por koi pat try kum juro kan Jingiaseng ba Arsien jungi ngai try iki berkhoi kalong anta ka buram ko jungme lamba sakri jungme ban sakriya try pu try lamba ki khubor bon sa ai ngai try ki bar khoi kalong de khat is ei jungme try kum ju try ngapan ka bor me mene khuru try ngi na koi por koi pat atrai jim jungi atrai wat apning gini jing e kbang kendo atrai miklam ino ngi remlai ye tan melai bitin ngi atrai tumapru atrai kringkang bu si me na koi por koi pat nani ban tu Chris mta kata amen. I kublai Mr. JD sweetly ibala ai ka Jingpynkhiah sedang ban e ka jing duai sedang ru hai ka ju ko por tegla de ka por bangin ya mani pat you play da kijing aingo kijongi bat ka ba shipau kijing aingo bat ka ba shipau te wala dangimla abania don ka yemani ka jongi henrei ngin yalum halaki yeng ke sem ke jongi lani ngin ken mau ya ka benta ka bangi ngi de ban ai show play but ngin pelang ya kitui bentai bading bangi de ban ai show play ka baning kong ka bashpo bad hoi kijing aingo lani kijing ken show but nda ha bangi la yo akalat ban pen pai shaka balang che treasure jong ka balang ngin le ya kata te tongin ya mani you play da ka bangi pen pai ya ka bashpo but i ai kijing aingo lani kijing ken show ki jongi but kat ba ngiale ya kata ngin yo ya kijing ruai kerpang nai really Jing den ju
pahang ni ki don bun ki wei pan ki bam salya ya la ka jingim satang kendiat borngin sa smutu shai satang kendiat borngin tibale dongin am kus laingin yai kerman scam ngin snow tulut on da boy hang day bun sin ngaling ngo balinga ha yan ling bakalan di bakalan sa kat babun ki wei ki im ha jing su ngapat lembat ki baca uman satang kendiat por ngin sa snow tu shai satang kendiat por ngin te pale dongin am kus lai ngin yai kerman scam ngin snow tulut on da boy hang day satang kendiat por jisu un sawan lambat ki angel zapel hajar ya lagi jong shari jing suk un lam day hang ta ken ngin snow tulut par satang kendiat por ngin sa snow tu shai satang kendiat por ngin te pale dongin am kus lai ngin yai kerman scam ngin snow tulut on da boy hang day Dongin ya yang lang ladang ila ban yang leni wat ladang im yang ru ala ki jong ki jaka shong ki jonging in ya rwai ya ka ching rwai jingker ku nau blay ngi yo dongin ai ngo yo u baroh dongin ya rwai jingker ku nau blay ngi yo pastor jong ka balang in ya lam pad hadin ka tangin yo ya ka jing duai nai pastor jong ka balang Jingker ku na u plengi yo tungin ai ngu ya u baroh ya ro biru ki angel kun yu bakun bat mesim bakun tong ini pandemic le paring le shublei ha ka jing duai able ku pa jingi bahab neng ubalong nong penim bat nong sis pa jingi ngi kwa banai ngo ye me ublei ye ka jing im ka ba mela ai ngi ngi kwa banai ngo ye me ublei ye ka jing ku ka ba mela the shlei ha ka jing im jingi kwa banai ngo ye me ublei ne mar ba ka ne ka sngi ka ba mela ai nang ta jingi ngi kwa banai ngo ye me ublei ye ka sngi sabbaton ka ba mela ai hangi ki breu om na ka daw ba
meu blei me don kam yingi henroi na kadau khanang bangin kan mau meu blei balong u nong bo nong thau ye ka jingim jong ki breu bat baroh ke badan hakani ka slap perthei ta try kani ka por ngaduai sikete namta kani ka jingkan show ki bangi ye lum hakane ka por don pedeng juki ka bay lum hakane ka por don pedeng juki la se ki bay lum kham hadin han rengi duai me blei men kerkhu ye ka long yeng long sem juki men ai ki ka met ka bakoi bakhya men pendap penbiang ki jindun kam juki baroh a try ku blei shibon ye ki shakri jong me ki balong ki bayai ne ban ye kershan ye kam ka jong me wada pedeng gine ki jing ka bangi kendo menta kerkhu ye ki khon jong me ki bade hakane ka palang jong ye hane nong po bar ki bade na ki wei ki jakaru de ki baya pet ki baya kershan ye kam jong me na koi ka por to ai ba kene ki jingan show kene ki wei ki bishpo bangi la pan pai shi kam ka jong me a try ka bade ru ka banta jong me men kerkhu ki khnam ba kala ban peteng ban pin sapriang ye kten ka jong me khu bor ki jong ki lai angel shikaleng sodong jong kene ka perthei khnam ba ka jingwan Arsien ki jong me a try khnam baroh ningi la ban don lang ba ngin lej ta ka yeng ka ba me la pan kre nam ta jongi a try kene ka por ngaduai me blei men kerkhu yengi wei wei bar kham tam ye kene ka jing ai ka ba ngi pen phai ka jingkan show ka ba ngi pen phai she kam ka jong me ma bi ki pop jungia tribe snew ne jing dwa jungi na mar ngong i pan kreteng jume jisu balong no pen imba no se spa jungi na dom ta hado ki bam jikot rukum jo amen Hagani ka por ngin yo sngaw ye ka jing ruai ker pang ka ba on ai nai pin shinga. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I'll worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening come. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I'll worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I'll worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the enthroned years of my time has come, still my soul will sing Your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I'll worship Your holy name. Yes, I'll worship Your holy name.
Lord, I'll worship your holy name. Ya kublai ke jirwai kerpang ka bangila yo anak kini arngut ki samla juga balang jirwai kerpang ka basngotanat bat ka ba ai men sim yang i baro alang nai pin shingai bat nei really kala dei ka por menta bangin yo sngew ya ka tien ka jong blai ka balong ka benta ka ba kong santam hai ka jing mani ka jong yo blai ke baro ka bangile haswa kani hilong baro ban pen krek ki men sim ki jongi ya ki donot ki jongi bangin yo pdiang ya ka tien ka jong blai te Henry Hashua kata ngakwa ban penito kendiat yai Nongkren i Nongkren i dei Mr. Davin Kharbteng iba jialong upersa kur ujonga Davin Kharbteng i Davin Kharbteng i dei kon jong iba donbors emle bat i kong patsi Kharbteng ki be shong ki be sa halai kra hoi i Mr. Davin i shong i sa bat ka yeng ka sem ka jong i lok bat arngut ki kon hanong Rim Hills Mr. Davin Kharbteng i dei Nongkren ka school jongi ha Brookside ila hikai mentala kumba prasnem AA haswa ka tai la tray haki company lani ha ka company kini ki automobile showroom hasilong ila tray Hyundai ila tray ha ka Mahindra Finance ila tray ha ka Toyota Henry ublay ula kren ula pasyaw ha i ba in ino ya kini ka kam ka bay tray bat ba in pdiang ya ka jingkhat shaka kam ka jong ublay kumunong hikai U Snem hajar katlai ila pdiang ya ka kam kumunong hikai ka school jongi ha Brookside but hikai ki subject ki prepare kum ka science kum ka moral science dan ta social science ya ki kelas naduk kelas 9 syapo ter tinga ingo you blay bula pendon kami Davin ni Mr. Davin Kharbteng hai ki por ki balalek ila sam ya ka tin ka jong blay ha abon sen hangte ha ka balang jongi halai kra ban ngis aingo yo blay bai la kloi ban shim ya kani ka benta ban ya sam ya ka tien ka jong blay bat ni ling ba jong kani ka online ka jing mani online le ni ka online worship ka jongi Sasin biang kublai sibunya pi baro ha kerteng Jesus Christ ningkong nga aingo yu ublay ublaay nga kajingkot kajingkya bangan don manla ba ngan yeng hakmat jong pi hani kasngi bangan sam yak hubor ka jong u lingba kanika online worship ka jongi ngasongo ru i pastor church pastor jong nongpo belabo kani program yang bangan shim kani kesngi kalong ka aka tak privilege yang ngasongo kublai bon pastor bat kumjuru nganget ba ka khubor ka bangan sam sapi kani kesngi nakhtien ublai lingba ka jing persad mensim bakhoi kan yarap yang iwei pi wei para banget bat ki breu ki beskap ya kani program kani kesngi ko topik ke jonga ha kani kesngi ha kani ka message kalong ke Jingpynkhiah na wa Jordan Lukas kalakren chapang uta undong Syria bolayo Jingpynkhiah na ka jingsitom
ke jong kata jing shitom leprosy but kan ni so toru ba kane ke jing shitom la ni kane ka reference jong jisu kalong kum kata ka dak ba kumno ngin yo ya ke jingim bam jukut ta shwa bangan ya chakmat bangan ai ya kane khubor dongin ni duai sisin kokpa jongi ubahab neng sasisin atrai kan rat ngai ngo ya ka kerteng ke jong me pemela pela yang bangan yeng khmat bangan yeng hakani ke sngi bangan ai kane ka khubor iki breu ki basngap lingba kani ka online worship ke jongi to ai atrai kan rat bau men sim ba khoj on kta ya ka donot ke jongi way pi way habing snap ya kani ka khubor hoi ngalong breu ba pop ba duna andai ngai ngo ba me ai lat nga ban yeng ban sam kani khubor to persat men sim ba khoj ba ai ka ktien ka banga kren na kani ka por kan long na ka ktien ka jong me but na ka sentur ka jonga kini ngi pan Kharbteng Jesus Christ nong panim amen ka khubor ka banga kwa ban sam pi ong ka ini shem yakata ha ki kis em ka lenong ka basan iwe ka dokot ba iwe ter ha do ka dokot ka ba khan riu but hakani ka kitab habangi puli hoj ngakwa bangan puli ikini ka dokot baro ter ha do ba khan riu tangba pi nakwa ru bangan kham pendep kham kloy ngasothu ru ba dengala ban pendep kloy ka Jingkren bon sin kinong ngap ru ki sotanan ngampat deu tau Nongkren ba pau nam ba ki breu ki kwa bakin ngap yanga kumbi ong ilok sngewbha nai pen jrong than ya ka Jingkren ka jong phi la ong nga na ba ki breu dikidon hayeng mani dong ban se ki hab ban shong ban ngap hanre kidon halaki yeng yo ki thaj no yo ki thot no te krem pen slem shu da ngine pen ngan puli hindiat na kani ktien blei ko ong te unaman urangba upat ya pom usim Syria ulalong ubreu bakrau hakmat ukanrat jong badu badon buram namar da utrai lo ai ka jingjob ha ka Syria ulalong ru ubreu bakrau bor but kani sentence bakut ko ong hanrei udai boyo pang leprosy kap kwa ngan ong nyang tholi ko ki para bangai namar ba habang lawat ba ya kani jingstom leprosy da pi pej haka di ka modern khasi English dictionary kani ka jingpang leprosy ki ong ka jingpang nyang lingkut ngamte balai ngi tho hangni nyang tholi yo ka pen ngomong iki wei yo kum kani ka jingpang te habangia dengia puli shushu ya kani ka jing puli ngui i ba uniu unaman utau general nu tau commander jong tau im sidia ulong breu ba don bor ulong breu ba don burom ba ulong breu ba khrawa khmat jong bat hakari ka jong baro nginget ki breu ki burom yu anget udai breu ba bet ba biang ba don ka spa ka phau na maru don hado ka ne ka por kaba lingoru kalong ka handai ka basotanat ru kalong ba wat utrai ru pendokam yu uai ni i hatu hado khot banikong utrai ru ai ka ta jing job ya kinong ya ka Syria lingba jong kaba pen kan mau ngi ba ublei da umon ula ban pendokam yano bau ibet tangba nginde puli lot ketu ke dekhot ka sentence ke bakut kalong ba uyo pang
leprosy. Kene ke jingpang, kalong ke jingpang, keba syirkai hadu kata-kata itu kipor. Pagalong jingpang keba sosi, ba om dan Jingpynkhiah. Tika jingkeli kalong, hadu unaman, ukmennya kene, ke jingim, jong udon kata ke jingsuk, ba ke jingkmen, ke jawab kalong, bat ngangek, ba wat yang ngiru kumjo dengan idon kaspa kapauru habang idon kata ke jingpang ke jingstom kaba ngi iba don ke Jingpynkhiah nginom don ke jingkmen namar kumjo ru yo namam ngek umla ban kemen kadau bu long bu don ke jingpang leprosy kata ke terminal disease a walking dead man disease kumbaong haktin pareng namar ba omdon Jingkhiah bat ke Jingkhiah hai tu kipor ba ke jingkut jong kani ke jingpang ke dai stang ke jingyap pi ki bayo ya kani jingpang leprosy ha ko bible ko ong baki haban isolate yalade ki haban chong jinga yalade na ki para breu but kabasau siru kalong baki haban perta unclean dan ubat ngit man la kapor baki no ki yo sngow ki breu baki wan yaj shaka jan ke jaka ke bagi syong maki nganda habang prepare ya kani habang ngap ya kani ngasngow laju tek kum ke tu jingpang corona ke ba ngilap menta bangi haban isolate ya leding haban jangai naki para breu hado bangi don ru baki sya iben mar baong baki degi breu ki bayo corona mdei ban lech sajan henrei unaman pan nginda pai biang story jong chi thok hana jong ngangek bangi iba ngatharai unamam dokam ban isolate yalade bon quarantine yalade namar usong Syria ban ngangek Syria kim follow ya kata ka an ne ta ka hukum kum bakile ka ri Israel ngatharai bagi kita kin nongpang leprosy kin pa isolate sajangai kin pa song sajangai piga ka ngin dingi pai sa gospel jong Matthias kan reu arfun reu ko ong kan mentoy ayu yo breu lada uyo ya ka perthai baroh but udo no ya ka mensem pi ka jinglong breu jongi bon sin ni ju perkhat ka jingsuk ka jingkmen but ka buram bangila banyo ni para breu ka day ladang idon kata ka spa ka pau kita ki yeng ki bahe kita ki kali ki ba remdor but kita ki tiar kitar ki ba remdor but kum ta ter rei nga kwa ban thu ya pi ba kamlong satya kumta kaspa kamla banwan ra ya ka jingsuk ka jingkmen hoj ngaru ngalai sem yi kata ka jingim jonga ban kwa ban thu yupi babon nangi ki breru ngia le ban be ya kata kaspa ka pau hadungi klet no bangin yo iru bu blai ju pen thli ka jingim jongi ngilay yo i babon ki breru ki long yeng long sem ki le kat bala namarba ki sorem ki kwa banya hap kerdan lang bat kita ki breru ki badon ba hadu ki klet banyo i o blay ukur khuye ki upen dap upen biang ye ki ju pen thli ye ki wat hapadeng ka jing sngow ka jong ki ba kim dei kita ki breru ki badon ba henrei ka burom jong haka yeng ka jongki haka jingim jongki ka shai ban pen pau bat ka pen ru bakim don ka jingduna kata ka dei namar bo blay haba phi jan chu blay haba phi yu blay u blay udon dengkat lembak ka yeng jong pi bat ju penduna hanrei ka basosi ka long bangi ki breu ngi de ki breu ki bam ju dam ngi ai kwa ya kata ka spa hado what
keladon ru wat don ru ke jing e ke jing jar ga wan ra e ke jing yasneu ru ha ka yeng ka sem ru mlelei tang ban yo e ta ka spa ngilap yakum kitaru kilong yeng bar kolong ke e ke ba so si te kumta pingi ka ne ka jing mud ni ka ta ka jing perkhat jongi ba ka spa kala ban wan ra ka jing men kalong ka babak kla ka jing ki tek start bible lani kita theologians ki penia hab ya nujor ya ka jing pang leprosy wat ka pop balai biki penia nujor namar pios ngoru ba ka ta ka leprosy kalong ka ta ka jing pang ka balada isi la ikin jing pat kumjuru yang ngiru ki breu habangi i ki breu ki bale pop hadu kata ki bale kam ki bajaklia hadu kata ngiri isi ngiri hadu ngiri iknying bana pet yakiru nyong ni tu breu tu bodi ba pop sha hadu kata ulong kumta pi ka pop ka penya khlat yangi kumjo kani ka leprosy habangi i ka lep ka ta ka jingpang leprosy ka jingpang ka ba pendo ya kata ka feeling ni kata ka jing so tho jungi ta ya ka jingpang ka pelong nam ya kata ka jingpang ha kata ki dokot met ki jongi hado bingim so tho shu ya kata ka jingpang bar kum joru ka pop ka long kum jo kum kata ka jingpang leprosy ka penja ni ka pendo ya kata ka conscience ka jongi ka pendo ya kata ka jinge tip lem ka jongi baru breu but ka jongi baru breu baru blay hado bapim hado hateng ngimla ban yo sngo ya kata ka conviction la ne kata ka jing kren jong tau mensem ba khoi ka jingim jongi kala don ka wei ka jinge tho khana ha gospel jong u Lucas ka be tho phang nu wei breu ba pang ka ne jing pang leprosy but la one sha ka jakabu don jisu maria poi uta nongpang ki breu baroh ki lai phet namar ka jingpang leprosy kalong contagious kalong ka bayabet kumta kim kwa bakin ya don ba to breu bapang hanrei tang jisu khampet ngi but ka ongru ba uta u nongpang leprosy la dem khosiu hakmat jong jisu but loong atrai ladam memon mela ban penkhia yanga ka jing sotanat kalong ka jing kalong ba jisu lakner ti walau tip ba kani ka jingpang kalong contagious reu lakner ti ba ulakta yauni nongpang ba loong ngamon domen long khoi bola penkhia yu kadon kabor haba ngiru ipai shu jisu ublei jisu la ban penkhia ingi na kita ki pop ki jongi habangi pai shu habangi kala ka bamon te hadangin da ya pai biang shakanika jinge thok hana phini ba ka dokot ka bar ka balai ngi ka wei ka jing phala ba ka ba sautanat ka long bangi i ya kata ka shakri samla kata ka ba de ka ba ngi ha dokot ba ar ka ba ong ba kala shawan ra marau na ri Israel haba ke don ha to ka je khuntma but ha ka dokot ba lai ko ong ba kala don kala dap da ka mensiem ka be isnei ka mensiem ngolem yau tau konrad yau naman mar ba kai i ba udon kata ka jingpang yang lingkut kata ka jingpang leprosy bat katip makaru katip ba num don Jingpynkhiah bat kumta kalaong banjin da ulek sha katika nong sha katika ri ka jong u unjendi ya kondo ya uta u nong ya thu lupa jong kari Israel un yo ban mat ya ta Jingpynkhiah pi ka ke basau tanat kalong kumne ba ne ka samla wat
kalong ka marau ka balasa ring nari sel chani ka wan long ka chakri henrei kamsim don kata ka jinging khong ne kata ka jingi si yo neutral la ne konrat la jong henrei ka don da jingi snei ha ba kai ibu don ha padeng ka jing sitom bat ula don ha padeng kata ka tmet ka jing yap te kumta kalaong ya ka tengah ka jong u bat ngi i bakane kalong ke ka jehi kai ka nuksa ba bahai ngi bahato ngi kum ki breu ngi kloi mo bingin long lang kum tai ki nong shun ki jongi lada ka ja kum ka ta ha ka ni ka ri ka jongi hato ngi kloi mo bingin long kum ka ni ka ta ka breu ta ka samla bingin ong wadangi i ta ki nong shun jongi biki yu dap ha ki yo ta ka jingpang hato ngi kloi bingin long kita ki breu ki badon lang kata jing solem ka jing isnei bat ngin wat lat ba ngin la ban ai ka jing rap yaki hoi ka jing long tlot bang jongi nga thrai kan khamsok ba ngin bingin sim revenge kala long no ngin kan thoban bingin kan long kum bangi tim yaki thai ngin da so hun de ki yo pang kita ki nong shun ki jongi ndai ka du khot hang ni ka ong em ngila ban shem ru ya kani ha kani ka jo ka kitab ar kis em ha ka lenong ka ban reu ka du khot ba ar huai ar fulai ngi i ba ulaisa kumno u hikai bangi dei ban treat i kita ki nong shun ki jongi kumno ngin le i kita ki nong shun ki jongi bah ka sitiu pol ki nong rom khat ar pho ko ong baladang ile bhai kita ki nong shun ki jongi kan wanra kata ka jingkla la ne kata ka conviction ha kita ki nong shun kan tenjo yaki hado kata bakila bikin le ran naba what lakila let's new ke yo pan ka jing isnei but ka jings bon man sem nangi hoi nganget bau nama mula pha sumar habon ki doctor lani kita ki physician hapo hanong syria but shimla shem ba uno pa shimla shem bau la yo kata ka jingyarap nginde pule shushu yiki dekhot but nginde pet shushu yiki dekhot chakman ni kau kejingkeli kalong bakumno unamam utre banlet ban pha sumar ban pha penkhia yalade ha uta u nong yathu lupa basong ha kari kabadai kari ke nong shun jongki kumno utre adon artli kita ki point ki bang kwa ni sambat pi kawai kalong an act of desperation bon sen mangabat mapila ne mano ki bamat ya jingpang ka jingsitom ka ba niso ba nilalet hi ki doktor ki ba pher re ngimyo Jingpynkhiah kawan long kawan pat kata ka act of desperation batang bingin yo ka Jingpynkhiah ngila ban le sei ngila ban pulut ya ka spa ka phongin sim ya ka ram tang bingin yo ka Jingpynkhiah kani kadai ka point ka paningkong banganget bo naman wong banganlet namar kwa ban yap ngiru ki breu habang ipang wat da kalong da ka parthai kong ni ka jingpang ka bamaru handeng ngim kwa ngi tieng ya ka jingyap nganget kadai kani an act of desperation pat ka baar pat kalong ba nganget bau namam yo i ye kata ka sakri ka jong u ba ka don kata ka jinget klem artatin ha ka parang yong childlike faith ka kata ka jinget kum ki klung klem don jing artatin naba pinda pulele ha ka ktien parang le ka ong ba un jendo la lej un da tre ban lej ban yakundo ya u ta u nong ya tholupa samaria he would
be healed of his leprosy. Kakam ong he might. Kakam ong ba ngatharai le se ula hi. Pi kam don jing artatin. Katikna ba unda late unyo ka Jingpynkhiah. Hato ngi judon kata ka jing artatin haba ngilabo ti yelde hublay pi kani ka highlight feed ngani thu pi nga kumukpa jung kini khon nga don khon arngot bedang red hoj u khon bani ko lakham he pi ngandi thu pi kata ka highlight feed lani kata ka jinge jung ki khulong bared kolong habang puli ni nga sotho habang i khon bared jonga nga bo hajrong nga pensong hajong duli dang ong i kenti nga tang sala bo kumni kikti jonga ikan ti klemar tatin imtip lan tokpa un weng kataktin ha be po madan ru ndon jingar tatin kenti be don be katak jingai bo kpa un kem i hanrei kat ba yu henmen mor la kham he lanang ban reason lanang ban perkhat wat dang la bo kti nga ong kenti don katak jingar tatin ukwa ban kenti hanrei don ru kata jing artatin what if kanja ayu la dei pa imla ban kem yang al ni pelaj anga akut kata niru kum kibreu hatong idon kata ka jing artatin ya ublay bon sien ni sania hu kibreu ngi sania ublay ngi boti be ublay habang ile kano ka kamru ngi nga sania be ublay kata kadek plan A ka jing so tho jonga jing sania ublay hanrei pan kan ka jayu lada ka to plan A ka ba phi philabu jing sania ublay kam urlong ni phai pat sa ka plan B ka ba ka jing so tho jonga kalong laju kumba ni tharai ublay la fail rai klamla banle ya to plan ke bangala bu ho idon kata ka jing artatin namar ngim don kata ka Jingiaseng ha ka proverbs khandreu khandail bakla ka ong bangila banle ki plan we can make plans but the Lord determines the plan ublay hi ban panyai kita ngila ban plan mangi henrei ka song ublay baun le ya kata pingi dokam bandon ya kata jingai ke baskem kum ki khlung wat ka tinu blay ha ka gospel Matthias khat pra lai ka ong lada phim kala bat phim long ru kum ki khna phen om yo le shaka hima ki bneng kani ba ong ba lada phim kala kani ba ong ba bat lada phimlong ru kum ki khna kamot bangi haban long kum kita ki khna kata ka jinglong kum ki khna ban ong ba mo ngin long kum te khna ngin le marbol ngin le kai kum le kai kamot kam tho ya kata handai ka tho balada ngim don kata ka jinget kum ki khna klem don ka jing artatin hoblay nginom yo le rong sa ki hima ibneng te ngine phabyang dengi phabyang chani jinge tho khana kat bangi dangi pule ngini de khot ban reu hinyo prash powter ngi iba ondau ta u general thom namam lotre ban lej bad hada ula lej sha kata ka jaka kata ka sha Israel bad ondau la ai kata ka sithi bla pha usim jong u ya usim Israel nilai i ba news emisal do la de pule ulakat ikita ki jan jong u ha jing bitar ngangen hado ulaong hato nga de ublay mo ban pan emu ne ban ay kata Jingpynkhiah yu ne ping in de pej bha tu to khot ade ngi ba kum ka jing perkhat jongi news em ru perkhat bon sien mangi hada ki nongshon jongi ki wan bat pan jingram ki breu ki bangim e ki bangi isi ki wan pan jingrap yangi bon sien ni artaten bangi perkhat anda ai jingiarap ya u
le se yo le kum ni le se yo le kum tai kum joru news upar khat uni wan pan jingrap but news utiba ka bor da ka bor jong umla pan khia don bor bun pan khia yu ni nong pang tu la super khat bet bangat harai kani ka di ka bot jong news Syria bo pha du new general ban wan shau ban bon pan khia bat ngi la sngau bitar por ong kani nga thai wat daw yanga khnang ba ula ba un penyesrut biang pi hadin nang tu ngi pan ka khot babut ngi ba ondaw ilai shaw la yo sngau ondaw la yo sngau paula pha khu bor sus long hat balai me pengkat ya kata ka jan chong me pha yu ta nong pang leprosy shanga khnang ba kin tep bo don utaw nong ye thu lupa hari Israel ka juru ka tienu blai ka ong yingi bingi dei ban pai show blai pai show Jesus Christ bingin yo ka jingpen nang ta ka jingkali pan inde pej ha ka khot ki bobot nang to khat wei bat khat ar ngi ba uta u namam uta commander la lej bat la kitak sipai la lej la don ha ka yeng ka jong uta Elisha bat ngi bo Elisha khami shabar ndai pha pan ban du taw shakri jong ba taw shakri jong ru la batha ya ya naman la ong yu to khele sum khele ngam hakawa Jordan hinyo sin ban nang ta men se yo ka Jingpynkhiah hangni hadien kata ngi ba unamam ladap ka jingbitar bon sin habangi don hapadeng kata ka jingbitar ngi don hapadeng ka jingdom ngim ju perkhat bet par nga ngai ka dei na kani ka daru u namam kham par khat bet pat hakata jingdom ula lejno klem le ya kata kham kwa hiru ban le ya kata ka jingkali ka long balai ba udom hangne byang la IPR point ka baning kong ka long bola sha and sal usngo bola usngo sha iben how taw nang itu lupa dakaba uta dakadaw ba kalong ba utaw nong yutu lupa sim lawan watang ban pet yu uru ya ka jingpang ngiru kum jo hingin sngo kum ta ladang ile ikundu yu taw yiki doctor habangi pang kan jayu ngi ding ile ikundu yiki doctor bat habangi le ikundu utaw doctor hajaka bun pet ngi supa du tu attendant wong dokam pe yu tu ong yu ki chuli thiet tak tak dawai ngin jend so rem nginong doctor yu kum tu kum juru ni la sngau rem la sngau bitar namar ba pi ka jing bitar jung ya kata ka jing kata ka ill treatment ka bo yo kata ula sngau rem hadu kata pi ngin ni thui pi ba nama mumut ba ka problem jung ka dei kata ka jingpang leprosy Henry hakmat jong blay ka problem jong ka day ba umla ban penret yalde umla ban long bas ngoret umla ban pendem yalde usngau meng namar ulayo udai breu badon ni ibu udai breu badon kata ka buram bakrau pat baro ki buram yu untang sen poi mo baro khoi ki dem hakmat jong tikumta las ngorem pat umla ban pendam yaladi pi ublay ukwa ban penim bat ban ai ka jingim ka thymmai ya handai shwa ba ublay unle ya kata ukwa ba unaman un yo shwa ya ka jingduna jong kata ka jingduna jong ka debu debun wengno ya kata ka jing so meng ka jong kata ka jing so he jong bun long breu pas ngauret un penret yalade ngine pule biang ha de khot
bakhat lai ka bakhat sao nyo i pat sa kawai ka kamba ka jong blay habangi i bo la bitar ula mi no nang ta bo la lej bat ula reason hang ta bat ngi i hadu bau ong ba ngan sum le yu hakum kata ka wa Jordan kadang kam khoj sibun kiwa po Damascus ula dom ula bitar handai ngi i pan hakani ka khot bau tau shakri jong namam pi pinda puli ba to khot ngi i ba kidon chadin handai ngangej bonu shakri ka jing isne yu tau konrad la lej ban ya lang ringkat bat u pon la kerpat ye u la ong at ko konrad hakti hani u ko kpa ta ba buram yu u bat la kro yu u la ong yu hatu da lada ba uphale ye pi da ke ka bakrao hatu phinum jenda la le mental le usupha tang ba phen ngam ha pok blei phim tre ban le kata blei ka daw yu tengah ngej pan ba khat budang yai ru khat dang skap ya ta ka jingkar pat ru ko jong tau shakri jong u uni u commander uni naman lasgang lasdang ban matharai ka ta jingdom jong u ka lasdang ban duna bolos dang ban matharai ban ailat bat ngangej bu mensem ba khoi du yele ban kata yu u mar bo blei kwa ban pan khya yu pi yangi rukum jo u blei e yangi hadu kata nama bat u kwa yangi banginum jot takadaw wai kani ka ketien jong u ka jingpla jong Jesus Christ ba in yo amat khanang bangin light nakata ka jingjot bangin light nakapop utrai usha bakideng penkyang kinwan ban penthut ka jingim ka jongi namar bokwa bangin kala ka bamut banginum hap kata jingjob kata jingjot u yangi hadu kata ka Bible ko ong taste and see that the Lord is good mat yu blay pat pni iu long babha nganget scam bahakane ka jingi tho khana habangi ibu new shakri la lej ban karpat nganget scam bakat be dang yai u kat bu mensim ba khoi dang yai tunjo yo naman kalapoi kata kapor banganget habau kata jingbitar kelas dang ban duna u mensim ba khoi ladang yo ban rong pat ban kren yu kan yu kat no ngot ki breu ki ba e pe wat new shakri jong meru e hadu ka tau ka kwa eme ba men yam ke to khele ngam ban gi i ba hadin in si ba utawa unamam ulet ngam pi ni baroh ladang ikwa ban yo ya kata jingim bam jukut now jisu ni dei ban penret chwa yala de hakmat jong u ka jingkli ka long kumnong in penret yala de hakmat ublei kumnong in penret yala de hakmat ublei but ka jubab ka dei through repentance akten pareng kong da ka bakala ka bamut bat ban plai ki pop ki jongi ha ublei dang ilale ya kata ngila bangin penret ban ngila ban penret yalde hakmat ublei ka Bible kong ha ka sithi ning kong Yohanes lenong baning kong de khot bakhandai lada pi phla ya ki pop ki jongi lada ngi phla ya ki pop ki jongi ulong ubayaine bat ubahok ban map no ya kita ki pop ki jongi bat ban pungkhoj yangi nak bam hok lada ngi phla ya ki pop jongi ulong ubayaine bat ubahok ban map no ya kita ki pop ki jongi bat ban pungkhoj yangi na ka bam hok te kumta nyui ba unamam ulangam hakata ka wa Jordan ula penret yala de bat nget bakat bau dang ngam
kata ka jing kata jong tau men sem bakhoi ka kata ya ka jingim jong u but la kongo ya kata ktien jong tau nong thu lupa but kane ka dei kata conviction kata ka ba ublei ukwa yang ngiru bangi dei ban man but habangi lamat ngin yo ban penret yala de but bangila bangin kongo ya u but ni i ka story ka ong ka ji thu kana ka ong ba ha ka sen ka ba hanyo haba ulangam haba ulami no nang tra nang nakta ka kalaja kum ba ong ubreu jong ublei ka do jong u kalawan biang kum ka do ukhulung ban ula khoj hato ngi kum ki kristan ngi dei ne em ban long ki ba kum ne ban don ya kata ka jinget ka bas kem hu blei kata ka jinget ka highlight faith ka jinget kum kita ki khulung klem artatin bat ngila haba ngi don kumi kita ngila ban penret yala de khmat ublei bat nyo i ba ublei ula ban pen thymmai ka jingim jongi ka bakut ngalapoi sa bakut menta kong ka ji thu khana chapong namam kong bola lech phai sa ka yu elisha but ha ka ni ka sin pan ka ha ka ni ka sin ula yu i ya u markmat ula i u markmat ula kemen hadu kata kumjo yangi u jisuru ukwa bani i markmat patngi ukwa bangini i face to face ya u hnrei ban longum ta ngi dokam bat kala ka bamot khanang ba unyo ban sat ki pop ki jongi bangin la ba ban se yo i yu markman kaktien jong blei ha jing pan pau khong bangi ta ki breu ki jong u kin yo i markman yu on dau one ha jing wa on dau jisu one ha jing wan Arsien chane ka perthai unamam ru ngi i bahak ta ka jingkmen ulat terwa ya kata ka spa ka bulawan ra tagi kisiar ki rupa bulawan ra lembat u ha men ha kapor ba wan ban ya kendu yo tau nong ye thu lupa wan pan khya yo u ngi i bola terwa yo u bot la ong yu bu un shim kita ki jing terwa jong u hanrei ngi i pan bu Elisha tre lele ban shim ya kita namar ba ka Jingpynkhiah namam na ka jingpang leprosy na ka ni kata ka jingpang jong u ka long kum kata ka dak ya ngabat ya phi bangiru niyo amat ya kata ka jingpan im lingba u Jesus Christ but don dor bala ban thiet ya ka ni ka jingso spa jong u Jisu yangi namar ka jing ai ka jong ublei mar ka ne ka jing yap jong Jisu ka long ka jing ai jong ublei yangi bangin yo light na ka pop ka jing ai ka pladep sius pa na ka snam jong khon ublei u Jisu Christ parlok ba ko ki heman ki para baroh ngilale pop henrei u Jisu u ayangi katakalan bangin kela kabamot bat ban yo biang kata jing pen im bam jukun habangi penret ya de ho jingkeli kalong hato pikwa ban ong halade hato pikwa ban kela kabamot hato pikwa ya kata ka jing im bathamai tungin ni dwai kukpa jungi ba beneng sa sen biang atrai ngas ngongo yakni kataka lat ka melai snei yangi wei pi wei lingba kani ji tho khana ma pen kan mau yangi
bakadang don kalat ingi bengin yo ke jingim ke thymmai lada ngi kongo lada ngi penrit elade lada ngi don kata ke jinget klem artatin hame lada ngi plai ki pop ki jongi hame men pen a men ai ngi kata ke jingim ke thymmai khublei sibon atrai kan rat ikini kentin ba melapan kan mau ngi ba me kwa ba me e ngi hado kata ba me kwa ngi bangin bangin yo kata jingim ke thymmai in yo kata jingpen yarap ingi wei pi wei biyo sngow yakni khubor atrai kan ran bo mensim ba kho jong me un kuta eki un kuta ka dono jongi bangin long taki breuk ba snowret in penret ilde khamat jong me kanang bangin yo man ka jingpen kini baroh ni pana Kharbteng Jesus Christ amen. Ya ingo yu blay ya ko khobor ka bang yo sngew u blay u la pendon kam yo lo jong u shakri u beret u jong u ban a ya gani khobor jong ka jing kermen hangi wei pi wei ti to blay u nang kerku ya Mr. Davin o nang pendon kam ya i he ki sngi ki por ki banangwan bain long aktiar na ka benta ka buram ka jong blay ublen kerku ya i badia ka yeng ka sem ka jong i ro komjo lok jong i ka tengi babet un kerku ya i ho i babet i tre kum ka bank manager ha ka state bank ha ka dong ten right te ublen kerku unang kerku ya Davin bat bo ble bo un pendon kam nang pendon kam ya i ki sngi por ke banang wan Ini penuai no ya ke Jingiaseng ke jongi da ke bangia pai sega number ke sanspa lai pu wei. Sanspa lai pu wei. Ong i pastor jong ke balang bai ngelam. Sipai Kristan to yen sedara hajong lo to shaka bat wat puteng chwaban lap ka jingdong you nong shun to ngin yang baroh da bor baroh ngin se
Shaprang into Shatman Kajing Dakli Kajing Perin Gin Pong Halaki Kli Kaken Dewi Kan Kun Yu Tree Dari Sabbath Kisti Jingi Deka Jingjong Jingi Deka Jingjong Ka Jingi Deka Jingjong Banjob Ya Kaberte Ubajob Ya Unam Shun Janku Bali on high Kerteng Jong Sab Diem Hakma Agel Pernai Shaprang Dadon Utlas Nyawun Bajing Iba Manri Gin Beno Par Yubai Nong Shun Dager Teng Nong Peni Jingi Deka Jingjong Jingi Deka Jingjong Ka Jingi Deka Jingjong Banjob Ya Kaberte Dongin ya pandemic ikli haga jing duai. Au ble ukpa jungi bahap neng. Nyai ngok ya me ya kepor ke bangila la ban ya pelut bat me. Haga ni ke sngi kam tam ka balong ke sngi ka ba mela bo na ka banta jungi uben reu. Shitelup ka purtei. Bangin ya syong taj ngin ya syong sngi na ki kam ki jing tray ke jungi baroh. Rekam tam bangin yo ban ya slok bat me leni bangin ya slok bat me lo jong unong tabu unong pelong bu jongi try nginget ba malakar ku yangi ling ba ka jing mani ka bangila yo ha gani ka sngi nyanyo ya gani ka jing skir ku ka ba mela ai hangi ka jing ku leni ka jing start jong ka technology hakaba what happening jongani ka jingkhang dam ka lockdown ngidang la banya kendo lang gumni ngidang la banya mani lang kumne lingba jongani ka online worship ngidwai ba manang pendon kami pastor jong ka balang badye lock jong i oi kat baki penyai ya gani ka online service na ka way ka tayo siya ka way pat ko tribe of ha sashi sin biangi ai ke buramat ke jingo shame na ka benta ki jingker ku gi bamala the hangi ya ka ni ka si bat to menang yai don ring kat bat ngi lingba ki kinta ke ba kintang jong ka si ka ba ko ke jong me ko try ai ba ke jingi ba ka jong me ublay bok pa ka banado bom jukut shido bom jukut kajingai kajong Jesus Christ belong tribe unong penem jongi lembat kajis lok ka batiang ka pinchat bor ka pintingen bat ka bayalam lenti kajong mensim bakoi to ai kini ki lai ho way kin yai long ring kat bat ngi lembat upai lang jong me baroh padana keleng satlak ka pertei nadu menta bat syadu ki bom jukut ru amen. Ai ku boleh pi baroh ki boleh ngap ya kani ka online service ha kani ka por to boleh kurku ya pi baroh lang to ji ki long yen ki long sem ki jong pi hang no ba pi dan ha ka leng kani ka rikasi ke jongi but syaki wai pat ki benta jong ka pertei ki boleh ngap lang ya kani ka jing mani ka jong boleh yo boleh ha kani si to blame long ring kat bat peeling baki kentai ke badang sa juga ni ke singi ke bakot ke bakentang ke jong bat kum juru ling ba ka tayo ka banang ka banwan baro stiyo ka bangin saya syam ngin sia kendo biang leshim tayo ling ba
kani ka online worship to blame dong kat bat phi baroh lang. Amen.